Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Next ni ke arterik unai luar arajar kat kendai, ki dekat ke Khasi Students Union Nongstein Circle. Hapo ke jingelam jong Vice President usamla wan bha kupar lingdo nonglat. Kila lej ban kendrai ki bar jela ki wan trebi an hapo ke Industrial Estate kabadan ha Mauyaban bat ha Don Bosco Technical School kabadan ha Pendeng Lawar. Ha katai ke jing kendra kaseng kalalam ba ki don hadu lai pongot ki bar jela ki bom dan ki kot isla kum ki sernot NRC bat labor license bala batha ki bakin lej no shalashnong ban pen biang shwai ki kot kisla lada ki kwa ban tre biang ha ki tai ki jaka. Ki noi lam ni kaseng kila kenturu ye ki bor sarkar bagi dewan sim khia ha ka ban pen khlan ya ka jing talasi ki bar jela ki wan rung be an hapo ni district bat bakan pen kloi no ban pen yang ye khrdop talasi mender ha man la kawai pakawai ka surok ka ba pen so ye ka West Khasi Hills bat ka jela Assam khnang bagi bar jela kin omi olat ban rung lai lan kumta kini kaseng kala kenturu ya ki nong sensyar snong bat ki pat ba ki nya trailang bat kaseng bat ban ajing tep ru la dan kinu ki bar jela ki buan rong haki snong ki thau jong ki khnang bakaseng kan yo le ko dan kam jinglap jingi bangun cek ni po industrial estate po Nongstein nong bangilap apung tame ki mender ki bomdan ki kot kisla ki bobiang kam tame bagi wan cek ka NRC de angni ki don do santli ki karkhana bat man lagi karkhana ngilap ba don ki barjala bomdan ka NRC nakaliang kaseng kini ki barjala ki bomdon ne ka NRC in hawan phai no cheka jaga bagiwan ki don bat ki ba aidau ba kadon hasnong ki kum sibenta bania trelang amal ki dei kita berdeu not is ki jongi hi ailat ki bu an shawi kita ki kot kisla kum ka NRC bakin wan shaw nasional ajong bakin wan ban peni hangi kaseng ane shwaba pinwan sini da penbiang shwa kita ki pat kisla nakaliang kaseng ni kentu nak ya ka sarkar ba kin kampen jor ya ka jing aparai kapot jongka jelahi barokawai omtang kapot jongka Assam ndai haki kapot jongka ri Bangladesh ru ba kin check lani kin wan ban pet ki korkhana ki ru tam ka khadisi ru ka dai ban trilang bakani ka kam